Haga jing lakai League 1 hapring ka Lille Persia eka Monaco. Haba pai sya ka jing lakai ka Lille ka lakhor ka nam chop. Haden makalala ban pelim eka Monaco da shikul lanat. Baria ka shikul ayo ban Thep ashwa ban kod ka jing lakai. Kata haka menit ka bakandai peu plus iway. Lengba orang lakai bakansai jungka u Olivier Giroud. Haga jing lakai Serie A hapring ka Udinese Persia eka Verona. Haga jing lakai baro artligi ken hun kia khai ka Marshigol. Hada bukod ka jing lakai. Yaga shigol jongka Udinese layo ban Thep haga menit ka basan peulai. Bari yaga shigol jongka Verona layo ban Thep haga menit ka banyau peulai. Haga wai par ka jinga lakai Serie A pedeng ka Inter Milan Persia eka Torino. Haba pai shagna ka jinga lakai ka Inter Milan kala khor ka nam job. Hadin magalala ban pelimsok eka Torino hadu san lanot. Bari yaga ni san gol jongka Inter Milan layo ban Thep ar gol. Dau thuram haga menit ka balai pun riu ban riu peu ar. Bostoni uliya ban Thep shigol haga menit ka bakhat pra Lautaro Martinez uliya ban Thep haga menit ka basan peway badu boni uliya ban Thep haga menit ka banyo peu ar. Haga jing lakai La Liga Persia ya ka Getafe haga ni jing lakai ka Getafe kala khor ka nam job hadin magalala ban pele da ar la kwai badia gini ki ar gol jonga Getafe la yo ban Thep lengbau liso haga menit ka bakhat san bad haga menit ka basan peway. Hagway pat kecing lakai La Liga pedeng Athletic Club Persia eka Rayo Vallecano. Haba pai syak ne kecing lakai ka Athletic Club kala khor ka nam job hadin magalala ban pelem eka Rayo Vallecano da shikolanot. Paria ka ngi shikol la yo ban Thep leng ba ka penalti balakan chat dau sunset hak menit ka ban riu phon riu. Haga jing lakai Premier League hapeng ka Newcastle Persia eka Liverpool. Haga ngi jing lakai ka Liverpool kala yo pat kan khi jar nengkong haga menit ka lai pheusan leng baurian bar hashwa ban kod ka kela step kata ka menit ka basau pheusan plus lai ka Newcastle ka ha banile kai satang shi pheungot hadin bau Gordon ulay priang ya karetkan batang Marias dang ka kelamit kata ka menit ka basau pun riu Hugo ulay ban Thep ya ka gol ka baar naga benta ka Liverpool Henry ha ka menit ka basan phunyau ka Newcastle kaliyo ban Thep ya ka gol ka banengkong ha ka ni ka chingile kai leng bau Bruno bar hashwa ban kod sya ka khandai pheu menit kata ka menit ka ba pra peu pra wasula uliya ban Thep ya ka kulpania khai daga benta ka Newcastle Henry hashwa ban kod ka jing lakai kata ka menit ka khandai peu plus peu u player badang khan riu Snem ka Liverpool urio gumoha ubami badan tang 1 minit ha ka jaka jong gakpo uliya ban Thep ya ka gol pentam naga benta ka Liverpool badai lama ka gol ka Liverpool kalala ban pelem ya ka Newcastle da laila ar ha ka ni ka jing lakai